Kajing pensyai halor kata kajing pinsange ano jong ka asam yaki taki tourist taksi jong kam jela jongi haka bakim sya yaki ni ki tourist taksi bakin lek rung syaka jela asam namar ba kaladon ketu kajing ya rali kabala syakta yaki kali yaki taki mensim brio kabala don kajing ya syo kajing ya lek met haka tu kasengi haka ba kaladon kata kajing sotu bakla ba haki kampat ba haka ba asam kala shim bangi de kita kinong Meghalaya ki bala le tomet ya kita ki boipat ki jat ben rio henry ka de ka kam shim kabu jong ki wei ar ki ba haki kampat ba ki juja kum kita ki e kata ka de bala pen mi kini ki jing huri hura ki bala pen long hiya kani ka sarkar asam bahkan pen sange ano ya kini ki tourist taksi hi bawan nang ne na kajala ka jongi bat ba kapen long hi bahkan do bor hi ala de ha ka ba ki tourist taksi jongi ru kim sha shu ya ki ru bakin wan sha kani kajala tiki babuan ki bala kali hatu ngin ya bam da e hatu ngin yo gas na e hatu ngin yo diesel petrol na e kata ka mga kwa ban pansyai pan kani kading kata ya kini ki tourist taksi kamshim dan benta bat kading kata ya kita ki kimar kani kading khang jong kata ka taksi association jong ka asam kala khang tang nakabenta kading wan ra ya ki tourist namar bakini ki nong Meghalaya jongi ki wan bu ya kita ki tourist de kata ka bakipen thotang ya kita ki balik ki bawan ki tourist khanang ba ngin do bor namar ba kajala jongi kadai ka ba nishane ha ka jingwan ki tourist ba kadai kata ka jaka jongo kai ka bala nam ha kari India baro kawai kadai kata telong jong kata ka jing mentoi jongi ha ka khayi ka pateng ha ka kamai ka ji kita ki asam ki khang ningkong na kata bakin pen siap tangan yangi kamut bala daki khanglat ya kata kading wan jing dai ben mi jing kulmar ya ki tourist kamut ngi ru ngindu bam de henry kata kalong ka bakalapan ha ka ba ki tourist taksi jong Meghalaya ro mentak kila start kila shempang kiru ki hap banjeng yala ka hok namal ba omdei kita ki tourist taksi ki balik syo brio kata ka mga kwa ban pansyai ba ba omdei kita kinongnya akali tourist jong ka Meghalaya ki balalik syo brio ki balalik penjulor kali dikata kalong ka bakala hak ka bak sarkar asam ro kala ai men semi ki ba bakin pen ibor ya kata ka jing penjulor kala ya kita ki kali jong ka Meghalaya ka bala jawat hadu menin ru dikata ka ba aku aban pansyai pan bakam dan benta bat ka jing wan ra ya ki mar ki mata bat kam dei bangin do jing kermen ya kita ki jing wan ra ya kita ki mar kalong namal ba kitu ki mar ki baki wan ra shani kum kita ki gas kita ki petrol kita ki dei ki baki mentoi maki hiru kat ka jing nya kali bahe mangi shani kat ka jing imrus pa jongi shani kamot ba kat ka jing wan poi ki mar jongi shani shaka jala jongi kalong ka ba pinchupet na ki trok ba ki ya surok kende no lada kemde ngi kita ki maru ki layak tangan ni maki mangilele ka dei ka ne ka chance ka ba biang ba kan ja biang kan ne kan de kan khamlong was su banyaka covid ha ka ba ngin duk tip bangin pen no la ujong ukhau ngin pen no la ka jong ka do ha ngin pen lut ka rat ka riang na dong sadong mat ngila biang mentab ka sarkar kala pen kre kalawan ra ki machine kala sedang ban introduce ya ki ba kita ki machine ki ba nala ban kentiu ya kita ki kam jongi ki bangin kentiu ka khayi ka pateng dikani ka sarkar kadi ka bala yo i jengai baka ka banjai ka dala jongi namar baka tip baka de ka sarkar asam ka bala bat bor lut ya kita ki kam ki duk ki jongi ka bakala pen khang lut ya kita ki nuki project ki bangi pendan kam de ya ka boarding kum ki karkhana oddiang ro ki ba da
dan kam da kita ki face ki bahe kita ki kat no face kat no ki fiat ba ki jup ba mental leg start baro ki khana pule dan kam kata boarding ka ba bahe ba on step ki kam ki jam ka sarkar Assam kala penduk bor shua ya kita ki pate ki boarding shua nang ta bat suki kala nang pha lut sadaki kali Assam ban kamai lut chane syakat han ken dong ken chrat bor khat ka bor ka Assam sudah